Da ka jingthmu ban Pynsngewthuh bat Aibor yaki Paidbah Shapang ki hok bat jingkit kle jongki kum kinong pendan kam telecom ka Telecom Regulatory Authority of India lani ka Trai haringkat ka Trai lang bat ka Mairang Presbyterian Science College Eastern West KHASI Hills District kala Pynlong ya ka program Pynsngewthuh Paidbah ha ka college ka jingthmu bah khmat jong kani ka program kalong ban Pynsa priang jingtip syaki Paidbah halor ki sen jam paper bala shim da ka Trai naga benta ka jing mentoy bat ka jingeda yaki nong pendan kam telecom lahikai yaki nong ishim benta kumno banlong ki bahusyar pirsha yaki kam thok ha ka telecom kum ki khubor thok bat ki phone call ki pathok la ai jing tip ru shapang ka sanchar sathi app ka digital platform balashna da ka tana telecommunications la ne ka dot banyarap yaki nong shong ban pentip bat but din yaki jing yakren bala suba badai ki pathok kum shibanta ha ka jing rakhe yak international